Ki nong yalam kaseng hanyo trap a Czech National Movement jong kadangar balat border area circle kilapan pau kajing bitar bat sengodiaw halor kajing syai kunswat jong katanat PWD jong ka sorkar jela ha kabayade ba kasurok ha kathain dangar balat kabalas niu tasam ha kajing let jurep ya kasurok mau plang balat road ha kasingi ningkong ka arpau tarik naiwing arja arpau lai uba kelang es thongni ubade u General Secretary ka seng HNM sengkmi habaya keren bat unong thok khobor ulaya thu baka sorkar jela kala i ben nya ka surok ka bala rimtam hapo ka jela ka bana du ka por jong ka sorkar asam ula ongru bala dajia baka sorkar kampai khmat no menta ka ayom talang ban siang rong klem arta tien ki paj ba ha ka ayom liur jong usnam ban wan kinmat ya ka jing e bar ka jing sertok shu ulaya thuru baka ni ka jing sniu jong ka surok mau plang balat road kamdei shu tang menta shisien rei na ka por sha ka por ki paj ba jong ka dong ka than ki ju kan du jing e uleh thuru bana ka jing sniu jong ka surok kila donru ki bapang basitom kila khlat no tang hashteng lenti tang namar ka jing poislam syaki jaka ajing sumar kumta ka seng kalabu ka jing karpat yu MLA bat MDC jong ka Mausenram constituency bakin pajlam mi ka jing e ka baki pajba ki juye kendu ta ka bekran bat ka sorkar jela bakan le ai no haswa ba ka seng kan shim daki wei pat kilat kilenti ban pen bore ka sorkar Hagan ka singi le don lang uba postarwal DCR president ke HNM dangar balat border area circle lembat ki dekhot Ani tu ipi ba kani ke surok mau plang bala road. Kalau dia gawai na ki surok ki bala slemtam hapo jong ne jela. Pat kani ke surok kadai nadu kepor jong sorkar Asam. Andrei ke ba ngiyoi ya ke jinglong ke jingman jong surok. Kalau long na ke basniu syak ba khamsniu bat ngala man ong ba. Lada nakaleng jong sorkar kamla ban phaikmat kamla ban simkhalem yagni kasurok jungi klem artatien house number 1 hakapor liur kipat ba kinmat ya kajing sertok kipat ba ki haban mat ya kajing e kani ke isu surok balat mauplang road kamdesu ka isu ke barang dangshen dangmenta regla de isu ke bala slam ya ke ba ngi kum ki noilam nilai juye keren kapor shawai kapor nakawai ke sorkar shawai pat ke sorkar halor ke jinglong jiman jong ne surok bat lai dai nujor bat ki pat ki surok jong ke state le se kani gla dei ga surok ke balas new tam kalong ke ba ngimla ban pediang baki wei ki surok ki bedang shen ki bakan thop ha state road ki yo ya surok ke bapaka Henry kumbalong kani surok jungi ngila ban ong ba kalolong kawai naki surok ke besniu tam hapo jong ke jela kani ke surok balang mau plang bala road ke connect syakawai pat ke district kata ke Southwest Khasi district ke connect ru syaki bodahan lightly bodahan kata ke Lalpani bodahan international bodahan kerangku nangta bat ka Komagat international bodahan nomor kata kani ka surok kadai ka wei ka surok ka ba ngala ban ong ba klong
very convenient. Khamtam ya ka safety ka security namta ki pajba ki besong ha kaput jong kani ka kaput balat kaput rainkor ki pajba na rinkor khamtam ki Bombay ki ngamon bong ki Bombay khasi ki perlok garu ki weipat ki jaj benriu ki bodan hangni ki besong hangni kaput ki sngo long sngan bania lemah jong kani ka surok namar balai kadaw kolong very convenient kumongong nangta kisnong ki don marjan ki klau ki betap le se kim da khambun shu namar kata kum kin lam jong seng khamtam nagleng jong H&M jong ka balat dangar bode area circle but naleng jong nga kum ujang secretary jong seng ngada angnut bat ngar kwa baka sorkar kadai bandom le silang khamat shu yakni ka surok ke jongi surok kan connect ya kawi ka lenti lengba ka border kataru hangti po border nadu na dangar hadu harangku ka surok kalolong tip top kalabaha bat kamdom don shu kanu ka jingwit nam ta kinong sinong hangti hendri ke bo penlongo kolong ba balai hangni hapdang balai ka gap kata di jingkeli nagleng jongi kumki noilam jong seng H&M balai hangni ka gap harai ni ko doublein hangti ha surok hangti po border kalabaha ka surok ti balai hangni ka sakut bat om tang kata nagleng jongi kumki noilam ngila budin ya surok mauplang balat road hakaba menta nagleng jong sarkar kala yo ban pentre sat lembah jong ka skim NEC nadu na mauplang hadu ha weloi te balai kamla ban penpoi hadu hangni habalat kei kada beli ban sumang skim tang siteng takambut bangi kipat ba ngimdei kinong sinong jong jalan maria kipat ba border ki besong kini kaput jong ka dangar balat rainkor kimdei ki kinong meglia kimat jinge tang kita ki ba song se kita than rainkor kita than weloi kita than tersat ngingin susah sya ban ben sya le ben sya ino ben kum kinong sinong namar kata hakne upor kum ki noilam jongka seng ngimla bansu songkliti ngimla bansu pekai halor ke jinglong jeman jong ni surok ngimban se baladangi haban sim di kuwi 4 kilat dakabangin pakhang surok dakabangi haban nomsha su yaki kali he ki kali kit mau ki kali kit siap ki kali kit semen ki kali kit jingbam namar ngi i bahakani kaliur kebansawan klem artien bakani ke surok ki pajba ki hamat ki jinge bakin mla shu baniat lembah jong ni ke surok ki kalirit kin mla ki kali kamai kin mla shu baniat lembah jong ni ke surok ki kali kit jingkit kin mla shu baniat lembah jong ni ke surok kata kedai ke wei ke bangi haban sim ke senjam ke bangi haban khanglut ini ki kali ki bakamai ki kali he ki bakamai ki trok ki bakamai bat om tang kata kaba pensusi pelat dingi kelong ba kani ke jinglong jiman jong ni ke surok hakaba ki ladon bun ki mensem jong ki briu ki ha bandu ya ke jingim ke jongki haba ki panggi stom ki lade baniat nang ni na po border sa Shillong balik bu hospital henry kat ban po Shillong kat ban po hospital ki bapli ki habban mat ya ki jing sosi da ki khlach tenglenti katang kedi ka ba penlong ngi bangi habban shim ki senjam kum ki ngelam jong seng bangi habban pressure ke government bagade ke government kadi ban shim khia halor jong keni ka jinglong jiman jong nek surok ke jongi ngin habban ikendo ya ki bor ki badi khmi ya keni ka surok khamtam nakwa ban kren da ka basai ya ki arngut kirang ba katau di UMLA bat UMDC
habaki don haka ju ke government kamta haka liang sensar kila dei ban bu ya ka pressure ya ke government baka dei ban simkha ban pet ban kemi ya ke ni ke surok ke jongi baka long ke bebet ke bebiang nam tau pat ba jong ke dong ke than balat rankor om tangata we ni ki rangba ki bala pau badiru XMLA bai cham champliang ubodon hakliang jong government menta ngide kuntu yu uro yau ni rangba udei ban onom sngap menti henry udei ban kran sheki bor bari pet jong katanat pirudi road khamtame yau minister khamtame yau chief minister baki uba kin ke baka sorkar kadai ban petlang yakni ka yak jing long jing man jong ni ka surok ka jongi pat om tangata kani ka surok yakni ka surok la punun kam da ka moflang bala ro la punun kam da ki sangut ke MLA UDP bat ngan ong ipi ngin kran ka besai haga por jong ka kongres kadan sangut ke MLA kim simla ban le ai yakni ka surok kim simla kmi yakni ka surok bat u pat ba u bishari ki bat ula ai jing snang ki bat kalong ka ju ka kubor ki ni sangut ki MLA UDP ki ba lam ba jong ka surok balat moflang road ba ki dei ban pen i ka kam ka jong ki khamtam ki arngut ki MLA mosun ram bat MLA jong rainkor ba ki yat berbor lam ba jong ka ni surok balada phimla ban le ai upat ba un sajubab bar kata un haban ai jing snang yipi